ngapan pau pi ke jing sngau la ran ban yo i ke jing long jing man jong polis sapo mi khalia mo ti hakini ki khinjet si ki bala le Usamla lam da mensyang pliang ubashong basa akasor jawai. Uni usamla ubashu sultanat men pasar jimut syaka imlang kasalang na kapor syakapor ula jumi syakamadru kumuri upajba. Mentaka kenti ulapan pau ya kata kajing suram kajungu halor kajing lai jongki pulit ya ki parado para senam kajongi. Bat syusyu ka bai thamula kalong baki pulit aki khap bordar ki ba apahara kilong tanggung bakasau kasangut halor kating kasmin. Nrei bantit ban bom ban sempat ya ki jai ban riu kajongi ki badon hakap sor kilong da ki spangut bat bom khain snap setiaru lada dai kantai ni shinrang ru. Kani kalong ka eka ba ilai ran ban yoi bakum kini ki eka chia kini ki khindet sngi. Sngap ka eka ba ulam dami sang pliang Ukraine ya ki jinglai jong kini ki pulit jong ka Meghalaya. ngapan pau pi ke jing sngau la ran ban yo i ke jing long jing man jong polis sapo mi khalia mo ti hakini ki khinjet si ki bala le haga jing ya ki jong bai ke sang bhalang hito mo kala don ru ke jing kawang bom wat ya ki dukan ti ka ba pelengok ba kumno umniu pulit ulit kawang bom ya ni dukan bat don ru kata ka burom lani kata ka akor ban pen i khamtam ya ki kilong kemi kilong kepa ngatharai makiru kidon kemi don kepa bat kidon para kidon henmen ndrai keba nungkong du ngesu ong ba keburom ngidai bandon king te kani ka pen i baka jing laran bat ki polis ki pen i syai ba kim kuak bagi pajba kin burom yaki nemar ba ngiyo i hakaput ban yada yaki jaj benru jangi haban pendiang pulit khasan ngut arpeungut sipeungut Hendrai ban syok ban bom pan ya ki riu pat jongi bat igijat ben riu jongi hap ban wan pulit dak spangut te ka pen isyai ba kedon kejing arsapi kejing long jing man jongi pulit Hendrai ke ke banga kwa ban kran hang ni mar ba ngas ngun ong ba kumno ki briu kinang ban burom ya ki haba maki kimnang ban burom ya ki briu bat nga yo i kejing li arsap jongi pulit ki pulit Meghalaya da bakla ki briu khasi ki penar tang apo sipeu khasan minit la ya okem ta ka wei ndrei da bakala pat ki wei pat ki jai ben riu da ngi ngi le ai ya kata ka FIR case ne ban tha kem wat de ki benai ki snem ru ki mi okem bat ki ong ba kum tai kum ne ba la wat nia wat dau ndrei ka ba pesiu si ka long ba ka ne ka jingle jong ki pulit bat ka jing tolat jong ka pulit department ka pen i ba kamut kam yo jing shani asuk ki pajba pi te ile ran ban pan hendrenga kerpat ko sorkar ba sorkar ka de kamram jong sorkar ban nga kerpat ru ba ka de ban simkia yeki baro ban khamtam skaput ka jing khaja kaput pi de jisa ban bu yeki pulit babiang te ban ong pat ban syok yeki jaj benru jong ni te ban pha pulit dak sispa angut arspa angut ta kata kam de ka kelenti ka babhabat kam de ka nongrim haji sisa ngasi ban ong ba ki pulit ki de ban burom pha yeki briu jong ni ladadon kanu kanu jing yeki ki pat baru ki de ban yeki de ka bajai pat ki pulit ru kam de ban suk takti kata ka de ka we kani ka mesis ba mentang pha chi sorkar